megalayapost.news. New Tribute Council HYC kesengi balang ke arah kandai teruk naitung kalayo bani kendu yulan kejela baru banai ti dari jingto memorandum bandawai ke bun kimat jong kitanat bapher jong ke sorkar pedeng bat kimat kibakta ya kejing ye kekam kakot kekia bat kahok jong kipat ba ke Meghalaya uba roy kupar sendram presiden keseng HYC habakran skila patai kubor hadian belami na kayeng sa jong ulan ulapan pa bagajing kayi badi drop menta kalalong kejing ye kebakrau e kisamla kamdei su tangkamat an Henry kalalong kejing ye bakrau ke kot ke kia ke imlang ke salang bat ke jing penjot ya kalawai ki samla ulong banamar ke jing don bamarjan bat ke golden triangle bat ke kaput jong keri lem ki surok ba peneso bat ki weipat ki jelak ke Meghalaya kala sedang banlong ke lenti kit bat ke drop ke bejur kumtau loong bagaseng HYC kladawa yulan ke jela Meghalaya berkeran bat ke Ministry of Home Affairs ban sengno ya ke permanent zonal officer jong ke NCB Meghalaya ban penjana ya ke jing so jingmut bat ke BSF pulin customs ban penpoy ya ki pulin bat ke jing pet teknologi haki jaka bomdon jingshnan bandawa ya kejingira pisa nak sorkar pedeng banya ya ki network drog hanot is keseng kladawaru ban pentri kampaya ke reservation haki kam sorkar uba roy ulong pakat kum ki kendon jong ke sorkar pedeng ke Meghalaya ke jingai reservation haki haikam group C bading kelong 10% nak benta ki SC 100% nak benta ki ST 100% nak benta ki OBC Henry Bon ki office sorkar PSU bat ki school hapo ke jela kimpat bud yakni ki kendon thungkam nak benta kani ki samla khasi bon kidu ya kilat yokam ke HYC kladawa ban keren bat ke Department of Personnel and Training bat ajing pita badai ban bud hok ke reservation bat ban pej benya ban kapur kabaningkong kadai ko mangitip hi ka jela ka jongi kalade ka jela ka bas ka jingjele jong ki kam khai drugs ki kamedi drugs ba kumta ter bat ka we na ki daw ki ba pelong ba ki kun samla ke jongi kin ngop ho drugs kadai ka jing yo sok palat yo drugs kajing sok palak ban penpoy yo drugs siya kani gajala ka jongi lembah ka jingjan ka jongi kata ka golden triangle ka bangiong lembah ngi jingdon ka jongi ya kana ya ki national highway ki ba connect ya ki way pat ki jala shangni siya shulong bat ki way pat ki district jong ka jala ka jongi kawai na ki jingdawa ka baka seng kala de ban penpaw ha ki por ki ba rahmat kalong ba ka Ministry of Home Affairs kadai ban bu ya ka zonal office jong ka narcotics control bureau hang ne shulong kajingmut i kalong balada ke NCB lane ka narcotic control bureau kando na shulong kanla ban coordinate bat ka state police kanla ban coordinate bat ka customs department kala ban coordinate bat kiwe ki tanak trikam ki ban pet ban penti kena ban khanglat ya ka jingrung suk palat jong drug sya ka di ka jala ka jong jen lada udrok umpoi suk sya ka jala ka jongi ki kun samla lane ki bri ki bangop udrok skinom yo drug neng yo i kai ka baja kuma kalong menta kham tam e angye po shulong ubri let thi drugs kinong thi drugs kum bathiet jing thiet ki rupat ba na ki dukan na ki namadan ba kumta ter tingingis ngo balada kan narcotics control bureau ka zonal office ka kan don hang nia shulong kan pen kham no kan yada na kata ka jing lan ba ka jing wan jong drugs sya ka ni ka jala ka jongi kata ka ri ka ba ka we ka benta sa kawai pat kabenta ka bangi ekren bat governor kani kapor kadai haluar ka to ka reservation 44% reservation na kabenta ki scheduled tribe jong ka jala Meghalaya katkum ki office memorandum ki balapan mi daka Ministry of Personnel and Training pi nakapor sa kapor kani kadai kawai na kimat ki bangi ekren bala ning ipet ya ki Jakatrikam jong ka central government lane jong ka sorkar pedeng ka badon hang ni apo jela ngiu i bakim buat bet but renti ya kani ka 44% reservation na ka bentaki ST kay ka belajar ya ka State Bank of India hapor baka khot ya ka advertisement ka khot banong baki balaj post namta group C bantre apo State Bank of India hang ni apo Meghalaya ka 100% ndre hapor bathepat ya kita ki 100% wanra di ST ki bedai na syaba Bomday na kajala Meghalaya. Tekan don jingmut ayu kata ka reservation. Kababu 100% tik na mata kajala Meghalaya iki ST na Meghalaya. Lada omla ban pentrikam ya ka. Dengi na kaliang nakasing mata kasing ngi kendu ban governor ngi ong ya governor ngi tempat governor budai ban shim ban yakren bat ka Ministry of Personnel and Training ban pentikna bahaba pipen mi yakini ki office memorandum lani ki jing betha dairu ban budin ban budin ba kini ki tana trikam jo sorkar India ki badon hang ni po Meghalaya ki dei ban bud ya kata ka office memorandum ha ka ba ki pun samla ki jongi kam tam e la ringi yo ya kata ka 100% ka reservation kan dei ki jing yo nong yangi ki trai mulong di nakaliang ka jongi ngilabu ya kadi ka jing dawa mat jong governor unshim un yakren un tho lane un
Betah ya ke Ministry of Personnel and Training baka di ban Menteri Kam ya kanika 44% reservation hang ni ha ka jela Meghalaya kabalai kabasau ka jing ya keren jongi bat governor kalong halot room survey ru namar ku mangitip kalum survey kahap apo ka jing pet jingmi jo ka Defence Estate Office ka Defence Estate Office ka digawe niki tanak terekam jo ka Ministry of Defence dina kaliang ka jongi ngilaya thu yo governor ka e kalum survey manu basyong apo lum survey ki gijing e ki bami na ka jingdon jong kini gibri ki basyong bean kalum survey baro upat ba jong ka silong hamtam ulah tip jayu lum survey la dalik kem drak semua lum survey man ka sengi pinyo ikinong dia drak sapo lum survey bat kibriu ki basyong ang tu ngitip baro ngitip ki di kibriu ki basyong bean ki baklem yo jingbet nang nuru la kalong na ka Defence Estate ne nakanu kuno ka boru kumakalong menta ka Defence Estate Office ka kam try tu ka sakan reha bangi ngi menta la jan arsna ngila tho ngila yakren ngila pentip ya ka Defence Estate ngila bu ka jindawa bade ban wengi ti kibriu na ka sakan reha du menta om sim lale kata de nakaliang ka jongi ngiwan mani kendu yo governor ban kerpat yo governor bun sim kiai kini bentah ka ba unia keren bat ka Ministry of Defence bal ada don kam bat ka Ministry of Home Affairs ru ban penting na ba kini gibri ki basyong bean hang te bu lom survey day ban weng no kloy yakina ka tu ka jaka ban penkhut ya ka tu ka jaka hamtam ban ba kum makalong menta kala along kata ka jaka pedeng ka ba udrak suyo na ka besuk ka ba gibri ki badi drugs kiri tengan hang tu ka ba gibri ki bale iki kam snew kiri tengan hang tu ki ba kibriu ki bengimtep lagi day nam day kinong India kiri tengan hang tu Tina kaliang do kaseng ngilabo ya kasing nawa ngila kerpat tu ya babna bude ban sim kia ya kani ban yakran ba Ministry of Defence ba kumju ru ba Ministry of Health Home Affairs ban ong badai ban lei ban wengi kiti brio na pulong serbi bat na katiga saka kaseng kala dawaru ban Menteri Kam ka female male ratio hakinoseng hanegrams KHYC kalong ba kanegrams kapadang ikilangut kinong pang na kanot isi baro kawai kamtam gi kenthai bat ki khna khunlung hakiwat kum ka obstetrics gynecology NICU PICU badon kam bhai kinosing officer kenthai na kamta ka jingsangan bat ka jingsung jong kinong pang baroi long babun ki hospital sarkar pedeng kila Menteri Kam ya ka ratio prapo la arpo kata prapo persen kinos kenthai bat arpo persen pan kinos senrang tumta ke HYC kala dawa ban kran bat ka Ministry of Health and Family Welfare ban ajing menjur ya kanigrams ban buru ya kani ka kompanya ke HYC ling ba president kala ong bakini kimat kimdei tangkamat jong kaseng hendroi kidi kimat bakta ya ka jingsung kya ki samla ka hok jong kinong sung ka jela ka an bat ka jing sakri ka kot ka kya ha ka jela kumta ka seng kala kerpa ya ulang ka jela ban sim kya no mardor bat ban pentep sya ka sarkar pedeng bagi pai ba kin sngo ba ya ki jing e ki jong ki rasha skor ha ka kerdan ba kong santam ma fi na kaliang jong kaseng hakini kisnem ki adam ngila pulong ngila ai ki jing tho ngila ikendu iki bor penya jong ka nigrams akabedi ba ka jing thungkam ya ki nurse ki beri ki senrang imla banlen dah kani ka tayo dah kini ubenai kalaja ka tu ka jingja ba nurse ubedi senrang ukta klemakor ya ka khna klung apor bakile ban sim dawai lane ban sumar ya ledi nigrams bat kumangitip hadin bala pulong ya tu ka norset exam pun nak kena senrang ki bagi wiki hospital kim trek ban sim lawan berat lut cepot ni grams dia kan ni kamat ngilak de ban keren bagi bor pet jo kan ni grams le na ni grams ki pentep bangila tho sa Ministry of Health le na Ministry of Health ki klam ai ya kata ka approval hakaba hakinu ki recruitment nang ni sakmat abai de ki nurse kadai bandon kata ka 80 to 20 ratio hakaba mod ba berapa persen ki di bandai ki kentai 40% ki di bandai ki senrang kumangitip kila adon ki institute ki bahaya ki National Institution hapo India kum ka JIPMER kum ka IMS ki menteri kam ya kan 80 to 20% haba kile recruitment na takilas ham tambe yang yi kum ka pendri ka ba ngim sungwa laning ngim kwa ban ha ilagi jong gikun gikti ban syak sumar ki hospital la ham tambe hapo negrim sakabakinas boro khat kin lagi senrang manu ban sukwa manu ban komen lani manu ban kwa ban ha ban sumar nanti tinakaliang ka jong ngila keren ban governor ngila penpau ban ong ba kamdei ka bolong khala kani bat ngila pentip rio governor ban kaliang ka jong seng ngila keren bagi bon nigrams bagi nigrams ka pret ya kani haka Ministry of Health tina kaliang ka seng ikerpat ya governor ban kaliang ka jong uru bunshim ya kani ban keren ka Ministry of Health nang ban penting kena ba kani ka 80 to 20% hat na ka benta ka future recruitment ka Ministry of Health kani ban ay approval na ka nigrams ada kale recruitment nang sakmat kan le ban penbun kinas kentai ne ban penbun kinas senrang di halor kini kiai na kaliang jong governor ula
usngop tenat ya ka jingwan ra ka dongi kini kimat kiba don kam tam e na kamenta ka dongi bitrai muluk bat ula ongro ba unshim kya ban pun snow la kalong na kamenta ka nibu la kalong na kamenta ka nigrims la kalong bat ka Ministry of Health bat ka Ministry of Defense bat ka Ministry of Home Affairs ya kini kisantili kimat kiba ka sengla bu ahmad jong governor na kalyang jong governor ula patharu ki officer kiba don lang makidei ban shim kya ban le ke ka badon kam ban le kita kini kimat kiba ngi kren pada governor mentasi Meghalaya Post.news.